Khubor ka Batesi TV. Ka Dr. H. Gordon Robert Hospital ya kabala seng haga arpsan tarik uleber kat khandai spa arpuar but kabala tip menshua kum ka Welsh Mission Hospital kalapan ha perda ya kejing rakhi ya kejing dap shispa snem ya kabala sedang naduk ka kat khandai tarik ujeliu arajar arpuar hak jeng penkut ia gani kejing rakhi la sakhilang daki doli nagari Wales kiba kentup yo sahab Gwen Angel Jones bat upersa kurim jong u Gareth Roberts ka jing angnut bala slembha daki khna school bat kinong hikai school ka paham mauleng RCUP school Haribhoi district kalawan ban urlong hadin bala play pai ba ya kamaran basketball bathamai dau MLA jong nongpo constituency uba Marylebones Rengkat kajing sakhilang jong MDC uba Balaji Rani, ubabu Lambert Rani, kinong hikai lembat kikme kikpa. Lala ban snaya kane kemadan yelek kai lengbaga scheme Special Rural Work Program jong usnem arajar arpuai arajar arpuar bala penyo dau MLA kabakot arlak tengka. Haki kenta bagi dekhot jong kaseng New Trap National Achik Movement. Hapo kajing alam jong Presiden Rangba uba Lamprang Karbani kila penelong ya kajing yakhi ha jantar mantar New Delhi bandawa ya ke sarkar India bahkan penrung ya ke ketien kasih ha ke kernit ke bapra ban weng ya kajing jong kipai ba basa ha khapun bat ban penurlong ya kajing dawa airline permit Kidkhot jong ka New Trap National Achik Movement jong ka Southwest Khasi Hills District Circle bat ka Western Ribhoi Kilaya snok tilang hagane ke jingyaki daga batte ya ki banner bat ki lama hakeleng ki benta jong kini ki artili ki district. Hado laispa khandai pesan ngut ki nongshat ki bakentup ya ki shispa nyu pesan ngut ki thaisoti bat shispa arpuai ngut ki ranggensai lembat ki khon seem. Kilaya shimenta haga lekniam shat nongkrem kabala pelong daka hima khairim kabala kutno haga arterik unai wing arajar arpulai haplau jong ka yengsat kabadona smith hagani ka sngila sakhilang daki kenrem kilendan bakentup nado usembut menteri rangba kajela uba Preston Tensong u Chief Secretary jong kajela uba Donald P. Walang u Director General of Police jong kajela u Dr. Laija Ram Bishnoi u Chief Executive Member jong ka Khasi Hills Autonomous District Council uba Peniat Sing Siem u Deputy Chief Executive Member uba Penshangai NSM nalor ki Executive Member ka Council bat ki khon ki hajar jong ka hima u MP jong ka seng BJP u Nishikant Dubey ubalong nong mikmat uba nengkong ban keno ba ka MP jong ka Trinamool Congress ka Mahua Moitra kala yok bainong habakli jingkli hapo ka Parliament ulaong ba ka Moitra kala persyang ban yalam bakla halor ka proceeding jong ka Lok Sabha Ethics Committee hadin ba kalami jendat na ka jingsha khot hajir ka Moitra kalami jendat ha ka jingsha khot hajir ha ka komiti da ka bakeno ba u chairman jong ka komiti ubalong ru u MP jong ka BJP u Vinod Sankar ulakli jingkli penban shangi kam shimet ki jong ka Kajing khot hajir jong ka Enforcement Directorate yau Menteri Rangba ka Delhi u Arvind Kejriwal kala penlengo ya ki babun hadin ba u Kejriwal shimla lekni satya hakmat ka Enforcement Directorate bat ki jingkli ki bami menta kilong hatu ka Enforcement Directorate kan kem ne em ya u Kejriwal u balong ru u nongyalam jong ka Aam Aadmi Party dang ha gini ki khendiat banai laingut kinong elam jong ka Aam Aadmi Party bakentup ya u Manish Sisodia u balong sembut menteri rangba ubarim u MLA na Patparganj constituency u Sanjay Singh but u MP ka Aam Aadmi Party Shah Rajya Sabha kila syakem halor ke jingkeno bakidon kti haga bamsap na ka excise policy kajing ther jong labba lapsan u bajur ha chenai kalapan slay ya ki babon ki benta jong ka sor bat wanra ru ya ke jingdheng kali ke bajur ka India Meteorological Department kalayatu lupa ba ka Chennai kan samat ya ke jinghap slap ke bajur hagini ki news ngi ki pansawan usim jongkari Bhutan u Jigme Kheshar Nagmiel Wangchuk hagajing wan yuk kejat jong u syagari India ulale jingo ya ka Kamakhya Temple ha Assam
daga jingsan ran lang jong menteri ketenat jengok kai pertai ujanta mala barwa bat ki borsen syar jong ka Kamrup Metro District. Tang supoi hakat lengsun Lokpriya Gopinath International Airport Guwahati la priang buram ya Wangchuk dau menteri rangba kejela Assam Himanta Biswa Sharma ki menteri sarkar bat ki officer jong ka sarkar jela. Ka skul ba Cornell University kalahapan pensangai sipor ya ke jingsim kelas ha ke sing thok ding hadin ka jing syak kem jong wei na ki samla upala syak keno bau la berngem ya ki jaj benri ju. Kani ke jing pensangai ya ke jingsim kelas kalong ban pentanda sipor ha padeng ki samla pule bat kino hikai hapok kani ke skul ba hadin bakalami ke jing ya isi ya ki jaj benri ju na ke jing ke thama ha padeng kari Israel bat ki le no Hamas. Yau Patrick Dai ubala arpuai snem karta ubadai usamla pule jong ka subject computer science latihan bishar hakmat ka federal court hadien ba ula berngem ban peniap bat penmasau yaki para samla gi bapule hagane ke skul ba kaying dorbar tawan jong ka United States hakasi palai kala menjur ya jing ai jemut ban Beijing rapisa khatsau $0.5 billion syakari Israel. Haga bayadai bat kaniu Presiden Joe Biden ula menjur ban mang pisa $600 billion kum ka song jing yarap ya kari Israel, Taiwan, bat Ukraine. Kat hado menta kari Israel kala yok priang ya ka song jing yarap pisa ka bakot $5.3 billion ha ka shisnem kum ka jing yarap jong tanat sipai kari United States hapo ka 10-year plan ka bala sedang nado usnem arajar kan riu. Kumban syupentip hang ni baka Congress kala ajing rapisa sispa $1 billion na kebenta kari Ukraine nado balas dang kajing sya hirtma ha kari Russia. U nong sensyar bah kli do jong kari Iran u Ayatollah Ali Khamenei ha kajing pelai khobor leng baka social media ha ka ktien Hebrew ula ong balada kari Israel kamyo jing kersyan kabar ratba na kari Amerika tang hapok hendiat sni kala hapan sengap jar. Kajing keren jong Khamenei kalong halor kajing syara bor jong kisipai kari Israel haki leno Hamas sya Gaza bat kat kum kajing eto jong ki borsen syar kari Israel hado arspa saupu arngut ki briu kila sya set slung haki leno Hamas ha Gaza kentok ru yakinong Israel bat yaki briu ki banabar kari Israel. Ka result jong ka wat ka pakhaddo na ka jing pelong ya ka jing ethap vote ha New Zealand ka balalong ha ka khatsau tarik u risau arjar arpulai kala penpau ba ka National Party kan don kamban yo ya ka jing kersyan na ka ACT New Zealand bat na ka New Zealand First Party ban thau ya ka sarkar ka patmai. Ka Electoral Commission kala pentip ba ka National Party kala job sau pratli ki seat kat ba ka Wing Act kala yok hatway teliki seat ka Labour New Zealand kala job life south teliki seat ka Green Party khatsan teliki seat bat ka Te Party Maori kala job henriu teliki seat. Rengkat kajing senran lang jong u ambassador bathamai kari United States ya Israel u Jack Lew u Secretary of State jong ka America u Anthony Blinken ula yok kejat hanong ba Tel Aviv hagasngi todim. Kani gandai kasin ka balai ka bau Blinken ula lejngo ya kari Israel nado kasngi baki leno Hamas kila hiertma ya kari Israel haka nyau tarik ubna risau arajar arfulai. Hagani jing lejngo u Blinken unsai kendo yau menteri rangba do kari Israel u Benjamin Netanyahu bad ya ki wei ki he jong sarkar Israel. Ka sarkar jong kari Israel kala penbena pajba ba onom don show watang uwei unong Palestine na Gaza ka shnong balasan syar don border ki leno Hamas. Kinong Palestine ki bawan na Gaza bantrei hapo uput usam jong kari Israel kila lek pai sya Gaza nadok kasngi bagi leno Hamas kila hiartma ya kari Israel haka nyau tarik urisau arjar arpulai. Ka sarkar jong kari Bangkok kala pentip ba ka sarkar Iran kan sayarap ban ya kren bat ginong elam jong ka kanhun le no Hamas ban pelaj no ya ki arpulai ngut kinong Thailand ki bala syak rabor ha ki le no Hamas ha ka jing hartma kendit ya kari Israel ha ka nyau tarik upnai risau arjar arpulai. U menteri ki kambari jong kari Thailand u pampre bahadida nukara ulayatu ba ulaya keren bat ka sarkar Iran bakan yarap ban pelaj no ya kinong Thailand ki bala syak rabor ha ka babun ki kidai ki batrei kum kinong bela ha Israel. Ka sarkar Egypt
kalau pentip ru bahkan play ya ka kerdop harafa ha ka klimat bala pelaj ya kinong Thailand. Kito gilong kimat ku blai.